Haga jingle kai Indian Premier League hapring ka CSK Persia ka SRH. Aba phai shang ka jingle kai ka CSK kala job ka tos bat kala jet bantin nengkong. Haga palitit jong ka CSK kirang tit jong ka kilala ban kamai hadu shispa prapeu runs padham nyaw wicket na ki arpeu over. Aba phai pat shaka palitit jong ka SRH kirang tit jong ka kilala ban pelim ya ka thong balabu daga CSK haga ba kilala ban kamai shispa prapeu runs berhap sun wicket na ki arpeu over. Bat ka SRH kalala ban pelim ya ka CSK da sun wicket. Bat leng ba ka jing job ka SRH kala yo ban rung shaka playoff menta ka samoy. Haga jingle kai Indian Super League hapring ka Kerala Blaster Persia ka FC Goa. Haga nang jingle kai ka Kerala Blaster kala khur ka nam job hadin magalala ban pelim ya ka FC Goa da arla ka way. Haga jingle kai Serie A hapring ka Sassuolo Persia ka Lecce. Aba phai shaka nang jingle kai ka Lecce kala khur ka nam job hadin magalala ban pelim ya ka Sassuolo da laila ar. Baleng ba nang jing job ka Lecce kadang don jingkerman banne haka Serie A haka samoy ka panwan. Haga jingle kai hapring ka Cagliari Persia ka Torino. Haga nang jingle kai ka Cagliari kala khur ka nam job adin kalala ban pelim ka Torino da ar la ka way. Baleng ba nang jing job ka Cagliari kadang don jingkerman banne haka Serie A ka samoy ka panwan. Haga jingle kai Ligue 1 hapring ka Paris Persia ka PSG. Aba phai shang nang jingle kai ka Paris kala khur ka nam job adin magalala ban pelim ka PSG da ar la ka way. Haga nang jingle kai bakhadu menta ka samoy. Haga jingle kai Premier League hapring ka Arsenal Persia ka Burnley. Haga nang jingle kai ka Arsenal kala yo khi jar nengkong haga menit ka balai penriu leng bau hawet badeng lama ka nang sigol lapan long ka Arsenal bukan khur ka nam job haga nang jingle kai da sigol lanot baleng ba nang jing job ka Arsenal kadang jan bani ora ka Premier League menta ka samoy. Haga jingle kai Meghalaya State League hapring ka Rangjit United Persia ka Maulai. Aba phai shang nang jingle kai ka Maulai kala khur ka nam job adin makalala ban pelim ya ka Rangjit United da ar la ka way. Haga way par jingle kai hapring ka Shillong Lajong Persia ka Nongkyrshan. Haga nang jingle kai ka Nongkyrshan kala khur ka nam job adin makalala ban pelim ya ka Shillong Lajong da ar lanot. Ka khubor ka basngeu tenan nagbenta ki Nongkyrshan jong Neymar namar haga ka World Cup 2006 u Neymar udon rengkat berikan hun Brasil.